Mynta ka sngi ngam pyni ïa phi ïa ka rukom shet jong ka doh blang. Te i la don iwei i bah iba kyrteng Jason, te ma i ruh i la request ïa kane ka video la slem. Bad kumjuh ruh i kong Sonia ruh i la request ïa kane ka video. Ha kane ka recipe nga pyndonkam doh blang 1 kilo. Bad nga pyndonkam ruh ïa u red chilli powder. Pyndonkam ruh ïa u sohmarit, ka mluh, ïa u shyrmit, umphniang refine, ïa u sohmynken, u sying, piat bad rynsun. Ïa kine baroh dei ban tylliat, te hangne nga pyndonkam ïa grinder. Ki masla kaba ngan pyndonkam ha kane ka jingshet ki dei ki jeera, phi la i hangne la don jeera, dhania powder, elaichi, long, bad don kine phi la ïohi hi da la ki khmat, bad nga la pyndonkam ruh ïa u javitri. Dei ban sdih ïa kane khlem da ai umphniang, kum ha, phi dei ban shet ha ka rukom, phi dei ban sdih ha ka rukom kumba phi ju sdih ïa u nei khlem da ai umphniang. Ynda phi la dep sdih pat phi dei ban tylliat noh kumne. Hangne nga pyndonkam da ka grinder, te phi la i ba ka la long ni kumne. Te ha kane ka por ngam pyni ïa phi ïa ka rukom namar ba nga la don lypa ïa kane ka powder jong ki masala kaba nga la dep tylliat lypa. Nga la pynkhluit lypa ïa ka cooker, nangta pat nga la ai umphniang, dei ban ai katkum ka jingdonkam jong phi. Ynda la khluit bha dei ban ai noh ïa u piat, rynsun, sying bad sohmynken ba la dep tylliat. Mynta ngan ber noh ïa u shynrai. Ngan pyndonkam ruh ïa u red chilli powder. Ngan pyndonkam ruh ïa u sohmarit ba la dep ni. Mynta ngan shet noh ïa kane ka doh. Ynda nga la dep kieng bha ïa kane ka doh, ngan ai mluh bad nangta ngan ber sa ïa kane ka masala kaba nga la dep tylliat kumba 3 shamoit. Dei ban tap malu mala ïa kane ka jingshet. Dei ban pynrngat bha ïa ka um kaba mih na ka doh. Namar ha ka por ba ngi sait ka doh ka shait jhih bad ha ka por ba ngi sdih ruh ka shait don ka um, te dei ban pynrngat bha ïa ka um. Ynda ka la rngat bha dei ban theh um khyndiat. Hangne nga pyndonkam um kumba shi mok ei ei. Namar ba nga pyndonkam 1 kilo ka doh, na kane ka daw nga ai um kumba shi mok. Mynta pat ngan tap skhem noh ïa ka, nangta ngan ap ba kan pah haduh san sien. Ngan ym pyni lut ha ka por ba ka pah namar ka video kan sa jrong palat. Ka doh blang ka la ih bad ka la bang bha. Phi ïohi ba ka syaid bha, kine ki tdem ruh ki dang mih na kane ka doh namar ba ka dang khluit. Te mano ba la sngewthngan ha kane ka por sngewbha ban ïa comment. Nga la khat ïa kane ka doh ha ka peris khnang ba ngan dup pyni bha ïa phi. Phi ïohi ba ka la i bang shisha bad lada phi bam ruh ka da bang haduh katta katta. Khamtam lei ha ka por New Year phin sngewhun shisha ban bam. Ka snem thymmai kaba suk ba kmen ïa phi baroh. Bad lada phi itynnad ïa kane ka video jong nga sngewbha ban ai like bad kumjuh ruh ban share ïa ki paralok parajor jong phi. Bad lada phi dei kiba thymmai kiba peit ïa kane ka video ha ka sien mynnyngkong sngewbha ban subscribe. Khublei shibun.